Kublai ya pi baro kapang kabangan kren na pi menta galong kajing pen kre bansyong kurim sngaw ba subscribe bat samlem sha kiwei knang ba kiwei ru kinyo jihi kai lang syapang ki jihi kai kabalang Catholic kukhon samla hatu piju perkhan ni em ban seng ya kalong ying long sem kababha habangi kli ya kilong kme long pa bo naki kibabe namar kimpat penkre ban shim ya kane kakerdan henry maki kisukun rup rumah kadba ibang kakhma haba ka jakum ne yano en kenno ka e kadau tenrai ka ba penlong yaki ban le kum ne habangi phaiden ka tenrai baro kadai ka jingbom don ka jing penkre ban hikayaki nagaliang kikme kikpa kinong hikai kabalang barkhadu khadwai kisamla ksyutur rumah namar kimtim ke ke banja hadin habut ngangai skem pi kibalong Kristen Catholic pitip ba ka sakramen jingkenti kurim kalong kabakantang na kani kadau ngidon kam ban pen krebha kani ke jing pen kre kade ban long ka bajrong ban babnia baha kajing pen kre ya kani kasdang na kajing thrang jing sliang nalade simet nang ni kadon kajing angnut banyo ubreu ni gabreu basisha bala banchania ban pentengen ya kamensim ban penlai na kajing sir ban yakit ya balang ya kajing jing jenjar ban ya kamen lang ban imsuk imsain baro silenter jing im kumno ban pen kre ya kisamla jungi khnang bakin ya ha galanti ka badai ban suk kalawei jungki ha ka syong kha syong man langba ka sakamen jing syong kurim menta ngan sama phi katu kane kimat prakhat halor kane kaphang banengkong kikme kikpa kidon ka kamram ka bakhia bha ban pen kre ya lagi khun na ka benta ka jing syong kurim namar kajing hikai bakong santam kadai ban sedang nalayeng komta kidai ban sedang hikai no nadu menta bagi sedang samla kumno ban sensya relade kinlong kibaya sya ban ya buram mar keliang ban im adkar ban long kibas nguren kapaar kikme kikpa kidai ban hikai yala kikhon nadu ba kidang khedang san ban im kajing im kabahong ban bakhoi balai kikme kikpa bat kino hikai kidon kajing kikle kabakhia baha ba kidai ban hikai syafang kajing yadai hapdeng isin rang kenthai basa kikme kikpa kidai ban hikai kikhon ba ban weng ya kajing alhia jing jaitu da kabapen klan yala kamon penslur yaki ban pediang kha ya gisakramen ban hikai haki ya kajingai tenra jong kabalang basan endala dei kapor hakaba ya dei bat kajing ban wat ni ban pediang ya u ne ya kasamla dalelei om dei ban penbor danu re danu namar ha kajing syong kurim om dei ukpa ni kakme ni ki bahaying hasam banya im ya salang baro sirta henry kadai kajing im jong ki arngot ya uba maki hi kijin banriu haba maki kila debjit bat ya itho ithau bha kimlei ban ya poi khano kha tang maria itho ithau tang sitayo si banai ni wat hadu sisnam tanggat ni kampat biang nama himpat ya tip itu markeliang ya ke jinglong jingman iwei ya iwei pan pidai banwa jingtip ya ke ying kasem jong u ne jongka bat pidai ban tua jingmut na kikme kikpa tangba ha ka bakut dei ma phihi ban rai ban jit ya kalawei la jong tukun mau ba ya kani lada pinang banjit ha gade kapor pinsuk
pin sain barok serta ka jing im jong phi bat lada phi bakla banjit ki jing janjar babun ki ap e phi banyo haba phila tip bha shaphang jong u ne jong ka ying ka sem phi dei ban wa jing tip ya ka kamai ka kaji jong u lada ula ni em ban besa ban betia dei ban su thu shairu kumni hatu une u ne ka long ki catholic babha ne em u ne ka bahok ne bathok hatu u ne ka baju melin ban tho tim ya khalai di kian kumno ka jinglong jong u hatu ubasmat basting ne ubajaitu bat phila ban bu hi dalade kiwai bat kijingkeli bapra nadu bas dang jong ga jiya lenti jong phi dai ban tip ya ka jing koridor jong kani ka sakramen kumta phi dai ban fikir bha ya ka jinglong jingkho serti bat ka jing koridor jong ka jing e bakhandai ha ka ne ka jing pen khre ka jing ya su tho jing mot ma kalyang kalong ka badon kam kumta phi dai ban buram mar kalyang da ka jing ya dai jing mot da ka jing e bat ka jing sumar ya ka jing sotti chua ban ya dai tengah basipho ki samla ki ba pen khre ya ka jing shong kurim kim dai ban pe ya ka tangkum ka rong phong per thai henry kum ka umpo leu ka ban a jing im bat jing tengen ya ka jing sliang jong ki arun bakhat wei kat ba gidang ya samla ki dai ban perkhan bat ban duai jur khnang ban tip yaladi hatu kani kalanti ka dai ne em naga banta jong ki ne da kawai pat kalanti ban keliru hatu ngala ne em ban pen im yala kamen sem pat ban yarap ya u ne ka lok ba ngan sim ti da ga ba sim ya ka ne ga sakamen jing syong kurim hatu ngala ne em ban pendep hok ya ka kamram kum ukpa ne kum ka kme jong ki khon bakhat ar para samla haba phia te ktien phi dei ban long ki bala khre bha ya ka jing em baro ka ba ya dei bar ka jing em sitnga ku samla kan thei phin salong kilong kume kumta phi dei ban nang kumdo ban penya ya ka ying ka sem ya ka yo ka du ka jing sumar khun bat kiwei baro sitnga phi dei ban tip lepa ya ka nongrem tenrai kumno ban sumar khun bakhalai upopius ba khanar ula penrem ya ka jing kensting palat sephang ka jing pen khre ya ki samla ban syong kurim uang hangi iwei pa iwei kumne om jodon uba pho sneu ban kela nong traikor ni engineer ne mukter klem da persang ne da penkre lepa henry belai ba man gasngi ki samla shenrang bat kanthai ki apoi kha klem da penkre ai ya ka kam ka ba e ban pensan perang ba yala ki khon bakhat sa ko samla ba e sau ba wat le ka ya ka jing im jong ka lawai jong phi ba dia ka jing shong kurim namar ka jing shong kurim kalong ka jing khot ban ya trelang bad ublai ha ka saindur jong u ban tei ya ka met ba mayan jong ukris bar kumta ban yo bentalang haka ba ya thau bad u haka ba pen kraw ya ka jing suk jong u ladang isu thu ya ka jing shong kurim ha ka ni kadur kalong ka ba itnat
bat kaba isyo jingmon hakani kadur ubriu uyo I kedar ya ka jing im ban pensyong dur na ka benta ka jing im bom jukun bakhat san na gani kadaw kapor ya langsam la khamtam endala dab ya te ktin kadai kapor ban ya ithu baha barban smau thu hadu kadnu baro aliang phi kidaya e shisha ne em kani kamun ba kimdai ban ya kerke klem da pusan jeliu balai ki ing kisam gijot kipra kadaw kalong namar kile shua ya kakam bat hadien pan kisah perkhang kiong hatu nga e shisha ne em ya u ne yaka kane kalong kababakla ku para samla na kane kadaw wat nom kerke da perkhat shua namar yo phi babe kala bakan riu para samla syashkor ya kane u samla udai ban pet thu kumnu ka samla kale yala kikme kikpa bat kiba haye ngasem hakaju gurukum ku samla ka samla kadai ban le kumju bakan nyu hakane kapor phide ban wat but na kikme kikpa jung phi shaphang ka shong kha shong man bakat pra shua ban rai kut ban simti ya u ne yaka ban ya shong ya sa baro chi jing im phide ban ai ya ka por jong phi ban ya kren badu blai langba ka jing duai bakat khandai upo pios bakat wei ha ka siti chara jung u shaphang ka jing shong kurem ulama ham kumni haba lajan ban wat lok ban shong kurim dai banda jet bha hakane ka por ban perkhan lada ka jing ya poi kha kan long ga basuk ne em kidai ban perkhan la u ne ka kila ban yarap ne em ban im ka jing im kristan ne ban penwen knang bakin om babe ne sa nut hadin habun namar ka jing shong kurim thurmur kitu kibadai pan shong kurim kidai ban benia bha ha ka jing jet long kidai ban kan mau nong kong e ha ka ni ka jing jet kalong shaphang ublai bar kanyam ukris nangta yalade yaulok ne kalong yaki khon gikti yala ka yeng ka sem badia ka jinya dai para briu dokin duai lenter ban yo ya ka jinya ram ublai knang bakin dupla ban jet kat kum ka jing ai bakodor kum ki kristan basisha om dai da ka jing kwa brai ka do ne ka jing khwan spa ne da ka no ka jing sho jing mot hapo bapo kadai ban long da ka jing e basngur ban basisha ya ulok ne kalong nangta tukin ye shong ya sa chi tanga katkum kini kijingbu ublai bar pho ko samla kane kalong kabakong san bha tangba nyar kibabot ya kane kata kalong shua ban simti ya ka sacrament jing shong kurim phidai bandale retreat chi sngi asngi kane kalong ka jing pen kre men sem kaba bha shua ban pediang ya kani ka sacrament baro angur phia duai lang phia pusan lang padia pen kre lang jar bar ublai na ka banta ka jing khot jong ublai ya phi ha kani ka jing khot ka bakhra arpoi bon gi khon samla shua ban sim ya ka sacrament jing shong kurim kim nyo kor ya ka jing pelut ya ka por ha ka jing ya kren bad ublai penban ki bon kam ban pet ya ka riam ka bet ka bam ka sa ha ka jing hisha ka jing duai ka wan ha shua ka jing ilok ka spa ka burom
ka kerdan ka jing ko jing khia ka jing bahabreu tukun mau kini kim dei ban long ki ban penrai ban e long klempem kini ru kidan lakador arpuar para samla kijing long bakan jamben bat jong ka jabing kidai ban sha sensyar ha ka jing e ka bawa ya ka jing bha jong kanu ka liang khamtam na ka banta ka jing im bam jukun jong u ni jong ka bat jong ki khon ki ti arpuar ki khon ki ba dangduna karta kim dai ban syong kurim klem da hon ki kme ki pa phi baro jubab ya kani ke jingkali halade simet balai bon ka jing brat khon ha ki dasbin ki kharai balai bon ki jing penyap khon balai bon ki jing penhap khon bat ki wei ki kam snew ka bakta ya ka jing long kan thai bat ka jing bo jing perkhang kada kolong na ka jing yo breu khna kila lemdet na ki kme ki kpa kumta ki rai hi bat ki yai lai na ki kme ki kpa ki khon ki ti ki bala pen khre barabor kim long kumne bat ki buram barabor ya ki kme ki kpa haba ki khon ki yai lengba ki kme ki kpa barabor kin nambakla bar kawan ra sibun ke jingkar khu hadien habun arpusaw kador bar batikan baar ka ongkum ni ki khon ki dai ban yo ji hi kai bakin la ban bot ya ka jingkhon endarang ba wat ban long ru niam bat ban jin kanu ka jinglong jing im lada ki shong kurim kila ban seng nongrim yala ka yeng ka sem ha ka akor breu kaburam karukom imlang salang bar ka kamai ka ji ka babha ki kmegik pa ne kinong sumar ki dei ban yalam daga ba sumar sha phang ka jing seng ya ka yeng ka sem ban ki samla ki dei ban sha skor bha ha ka jo kapor om dei ban penbor ha ka nu karukom ya ki samla ban syong kurim ne ban jet lok ba kumnu kaudium espes kanambar ka ba sanpo arpusan ki khon samla ki ba la pen khre bha ya ka jing syong kurim ki lai na ka jing syong persang kani kamut ban ya prabiang bat lek no shawei lada om skautenan ka jing syong persang kalong ka ba pojan upo piyo sepakat wei ha kisiti cara jong upen rem ya ka jing syong kurim sipor kani karukom le kalong persha ya ka jing atip lem ubreu ni ka breu ke bale komne ka pen i ka jing atip lem kalayap namar kam dan chu ka jing sneu ha ka donut ubreu ni ka breu alpan reu ka jing mlen ka bajudan hapdeng ki kristan bandaya syong shua ka tu ka ni benai ni snem bad hadin saya penben hakmat kabalang kaneru kalong ka jing syong persang kani ka jing persang ka kanrai bha ha kani ka jung kumban anuksa ha ka wei kabalang shnong ngalap ba kidon sau photli ki yeng kristan bana nagi sau photli ar pho nyau tli ki yeng kisam ki shu ya syong persang ha ka wei bat ka balang snong jan mar siteng kilong yeng kim don shu ukpa de nagadau ba ukpa la phet no ba don ki ba la khlat no nagadau ka jing di kiat ka keme ka habri kan khun rei pergi khun bapli kisa khun swan ku samla bar kulong kupa manu bansim ha ka jaka jo ukpa bala phet ni bala khlat no shua ban kun ko para bangai bar
bat paralok kilong kemelong pa bada phi ke samla nganget ngi baro ngi kwa banyo kaying kesam ka babaha ko phi kilong kemelong pa aya kapor badi barki khon gikti ban sneng ban kraw bad hikai khamtam kumno bantai ya kaying kesam ka babaha phiru kusamla ba in da perkhan chua ban le om ban le nang ta sa perkhan kaying kasam kabalang bar ka imlang sa alang ban pelong kababaha ne kabasneu kasyong api iway pa iway kukun samla ban pelong ya kabakumno karai kasyong api menta kublai sibun pad ublai un kurku kudo yepi baro